Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kawa Umtrew kabayat lingba kathan Lailad Ribhoi district kala Shlei Kynsan menta ka step hadin ka jingther jong ulap ba ha kini ki khindiat sngi beladap kad hadu ba ka Jingkieng Siej ka bagi pat ba nongshong shnong ki jupinon kam banjam nashiliang shashiliang kala Shah Rong no kate ka Jingkieng Siej kabala Shah Rong ha kate ka umsaw hene ka step ha ka por kumba prabaje aa kade ka baki pat ba nongshong shnong kathan ki jupinon kam banlet shikiling kharep ki jongki bad kani ka jingja kalabu iki ha pareng ki jing e ki bakraw kad kum ka tolong khubor lai thu baki pat ba ki juma jing e manla usnem ha kani ka ayom slap na ka jing Shah Rong kate ka Jingkieng Siej ha ka umsaw bad hap banchna thamai biang na kapor shikapor tang ban yo jam shashiliang wa banlet shikiling kharep ki jongki